Tang na ka daw ka jingbym shim khia bad ïohi jngai ïa ka jingma jong ki nongshong shnong, ha kane ka kynti uwei u heprit u la kylla long u sohpdung na ka jingthut ka bording elektrik ha ka shnong Sohiong Len Mawtep, kaba hap hapoh ka East Khasi Hills District. Kane ka jingjia ka la jia ha uwei u khynnah ba la tip kyrteng kum u Ïapynskhem Kharjana ha ka nohphai sngi jong ka 27 tarik u Naitung, ha kaba ka bording elektrik kaba khlaiñ bor bha ka la par kynsan na u saina elektrik uba ïaid nalor ka phyllaw ïing jong ka ïingsah jong une u khynnah, bad ki pliah ding ki la leit hap hapoh ka met jong une u khynnah. Hadien kane ka jingjia, une u khynnah mynta u don hapdeng ka jingmynsaw kaba jur. Ha ka jinghiar jurip ka kynhun jong ka Batesi TV ïa u heprit Ïapynskhem Kharjana, la sakhi shisha ïa ka jingthurmur ka rukom treikam bad ka jingpynïaid ïa ki saina elektrik da ka Meghalaya Energy Corporation Limited. Bad nalor kane la sakhi ba wat ïa ki post elektrik ruh ki long kiba ima na ka jingsarang jong kiba bun tylli bad ki jaka ba la pynïeng ïa kine ki post. Haba ïakren bad ki bor synshar shnong, la ïathuh ba na ka por sha ka por ki la leit ujor ïa kane ka rukom pynïaid ïa ki saina elektrik bad ka jinglong jingman jong ki post ha kane ka shnong. Hynrei ki bor jong ka MECL kim shym la shim khia. Dei tad ynda la wan jia kum kane ka jingjia kaba mynsaw ïa une u khynnah ba mynta ki la sdang ban khohreh. 2 baje shiteng nga ju wan ai sha sngi, te nangta nga la mih noh na jingtrei ha ka por 2 baje shiteng. Kine ki khun kine wan skul, te ki nang la ïadep bam ja tiffin ei ei, te ki ïalehkai kine ha phyllaw. Te da ba ki ïalehkai kine ha phyllaw, te nga de te nang wan na jingtrei, te ka para de ka rah jingbam sngi, te nga bam sngi noh hangta hyndiat. Te ka la kham shakhmat noh tang ba ka la dep jia de ha ka por mynshuwa kane ka 2 shiteng. 2 baje ïa mynta. Te nangta, te kine ki marjan marpa ki la ïa kylla, ki la ïa khot ïa nga. Bad ine iwei i khun i para ba dei i la wan thot ïa nga ka shadong. Te ynda la wan thot ba dei nga da ka jingbym tip ba long khun une, nga wan hi skui skui. Mo te man briew leit kumno, shen leit her kumno. Te nga wan hi skui skui, te ynda la wan skui skui don nongkyrpad teu teu. Ki leit ki kloi, ki leit ki kloi namar ba la ïa ba u long u long kumno, ine marjan. Ki marjan te ki la ïa rap lut ba khoit. No no long ïa lehkai ne haduh. Ka 27. Lehkai ne haduh den da la wan nga, u la mareh na station jong i mei i, i mei nga ke. Mei, mei duh, mei duh, ai jaka thiah ïa nga namar ka kpoh jong nga kam long shuh. Ta para khadduh nga de ka thiah. Da thiah ba de kam lah ban kyndit kasan kasan. Te ynda la khei, no no long rung. Ong ai jaka thiah ïa nga ba ka kpoh nga ka long rat. Ka da peit sap toi la ing, patrun la ing. Ta ka ong ani ba kumno ba la ïa kumno. Ta ka wat kata ruh kam rap ïa u noi namar la wan phet te ka wan thot na kata kawei ka para. Ka ong ba ïoh sa jia lang mo. Ka wan thot na kata kawei ka para. Te ynda la wan thot ka khut ta para thei rat shano shano ruh. Namar ka sngew ruh kin ka la wan thot na ïa nga sdang. Ta lynta ba de ta ka mei duh de ka hala ka ta ka ïa wan ne marjan marpa ka baroh khoit. Nga ngam poi pyrkhat ba kata ka lait ka rudhum kin mynshuwa. Ka rudhum baroh kine marjan baroh ki ong ki la murding chait. Ta lynta ba de nga de da la wan jngoh u noi post um ïeng risaw shuh. Te nga la shu mut hi lynoi namar ba kine marjan nga noi la shu da ka ding rynïeng. Ki la wan. Te u SDO ruh la wan jngoh. Ong ba ka dei sha te u la wan shna te u post la roi noh kumte namar ba un ïeng sawar. Hangta te nga la shu lyngngoh la shu phah thot la phah thot, man slu noh ki. Nak jek mynshuwa ka don ka cyclone. Te kane ka ïing nga ruh ka la ïoh cyclone. Te kam dei shuh kane ka ïing ka dei da kawei ka phai kumte mynshuwa. Te nga la ong ïa u SDO la wan jngoh. Ong em kong nga la pynïeng ïa ka ïung. U cyclone u la kdul. Te la wan thung noh da wei. Da wan thung da wei imat wan thung da ba lyngkot. Te wan thung da ba lyngkot te nga ka ïung de nga la pynïeng de. Ngan wei lot shano ki. Te nga ong nga u ong, kam lei lei kong namar ba la jrong. Te nga nga ngeit mo nga kynthei te ngan ïa tip shano ïa kata re. Kan wan karen ne, kam wan ne. Tang ba mynta ba de nga da peit imat u kuria ke. U sa long jan de, kuria kudur noh. Te u ïa, u ïeng sawar u ong nga mane. Te u sa kdew u leh kumta, imat dei u khyllung la ka por ba wan bar thait lane bar ding heh kumte te. U lah ban kynriah lane u lah ban kynjat kano kano ban ta tip rap. Mo namar u ngam oi hi roi ro khmat. Tang ba ïa u u post la wan roi noh da kumte wei. La wan shna noh da kumte te. Te ki oi ong te u Saina. U rangbah shnong te nga la ong, tang ba u ong nga la phah. Te ta u SDO la wan. La wan ba dei u ong lei lei. La ong kumta ki. Ta u SDO ba dei um dei shuh ba wan trei mynta. Uta ba wan mynshuwa bad ba wan mih mynne me. Ym dei shuh de. Sa ong kumno la phah shna noh kumte wei. Pynria kria te u ong sa thung noh duwai ne khmang. Jingong jong u te wat shong kham hajrong de nra shong. U ong kumta. Te ka noi de mynta na jan palat re. Tang ong nga shu syier mo lade ba slap bne. Shu syier ngi ba la shong ne ye. Kynjat te ka te. Te kam kynjat noi la jan ka skat tu. Te ni nga la shu syier ne. Te ngan leh kumno ki. Ngi sngew ban pynpaw ïa kane ka lung mynta. Namar ba ngi sngewthuh haduh mynta kim pat ïoh ei ei na ka liang jong ka MECL. Te na ka liang jong ngi ka People Mission te ngi don ka bynta ba ngi hap ban pyndawa kein ïa kata. Mut ba kam dei ban slem ruh bad ngin ïai bud dien na ka liang jong ngi ruh ba ka dei ban ïoh ïa kaba luksan baroh kein. Te long nga buh jingkylli kein halor jong kine ki bynta kumno ka MECL kam shim jingkitkhlieh te halor jong ki bynta. Ba ngi sngewthuh imat kumba shu ai bai sha kumne khyndiat khynsoit. Namar ka bun sien ngi lap mynta ki briew ki long ai kiba duk kiba suk kim ju kham peit kine kiba kan thap ma thap kumtu teng teng la shu mut ban ñion mo. Te hynrei na ka liang jong ngi ka seng haba ngi tip kine ngim lah ban shah. Te ngin ïai bud dien. Bad la kumno kumno ruh ngin ai por. Long kumta ngin ai por kumto katne katto katne sngi, san sngi 10 sngi. Lada kim lah kumta ruh ngi lah ban leit pyndawa na khmat jong ka aiñ ba kan shim action halor jong kine ka bynta ine ka lung iba la hap ha kane ka pud ka ïing. Bad kumjuh kim dei hi ki briew kiba im kam sorkar, trei kam sorkar, kiba don below poverty line, kiba duk. Te na ka liang jong ngi ngin ïai bud dien ïa kane, ngin peit katto katne sngi lada biang ne ym biang. Te ka mut ngin ïai bud dien, ngi lah ban complain sha ka aiñ ruh. Te kata ka mut ba ngi hap ban bud dien na ka liang jong ngi ka People's Mission ryngkat bad ka jingdon bynta lang bad i Kong Agnes Kharshiing.